Ngi pedang subhaya phi baro ki baju sutnat ban pej ban shashkor ya ki video lang ba jokane ka channel. Hakani ka por ngi warra shapi ya ka wei ka khubor ka basnu tenan. Mentangin her ya ka shnong laj mau siang sora ngi laj ban ya kandu ya iwei ikna samla kan thai. Iba kerteng ila pedang hon shisha khonglam. Ibla yo ya ka kerdan bakhanda jong ka thup top 20 haka result HSSLC examination embos kabarang shuplachan hi matau benai santarik ujemang arajar arpusan. Tu mentangin chat skor kumno ka jingya lenti ka jong i tarhadu balala ban poi shadu ka nega kerdan bat ayu pat idon shu shu na de ban ong bat ban persngo shanga shapi hakani ka jingla jong i ban ya kendu ya i. Oh ya, kita selesai gitu. Apa jang lej phi? Di này. Ta keras. Dua Tristan boleh ada apa penting? Hah? Ini nang. Ta khúc này. Khúc lành gì? Khúc này không. Dah hotel nak satu ni. Bang jumpa salah syuk ah. Agar teng jong ada irap yang saya konglam ngada national mau siang ngada shu pendap ya ka exam HSSLC A stream sebang yawan pai kerdan ke bah kendai nak top list ka rukom pen kre te kam ngam nang than ban ai yu pa ko nu man ka sni te ya kre ko de kom to tang ba shwa ka exam ja pen kre pham pen kre bhai bar bar ro chi skim to nga ke sa ba je da nang khrek kot dan nang tu pade para baci do khat ari nang khrek kot tu nang tu ngathia dan nang tu pade ka song be ka jing kwa dang kot peteng ya ka bam kwa ngam ju peteng shu Pi be school national na pisa asora kong. ngasa sora Ta sora. Pisa wai. ngasa wai hoi Ban nomor we. ngasa wai ba di nana Ti pi krek hi na pi don bap yarap ya pi ban krek kon. em pun ma khrek hi Krek. Haswa jong nu bapnyo kan ka resort pi adon jikermen eman pesen ka list. ban da jikar man than de ngom dan ma ko ko ban khrek ro bin ong ro kam lo na kar pang than ban ba pen khrek ko ban khrek exams the expectation te ngom dan ni bude ji arab jo play hi bla ya arab an ban po yang asya kan ka thong Ti hakis ngi shuti pi krek kot bain na pi wan sesnong ban yarap kam hayang so. agis ni shuti te bon be wang be bala na ma wala kham yo po te mo ha bon be wang le bala ban da shong hayam tu ngaya rap kam hi ta wa ka po krek kot te ngajupu hi kum tu jupu karpang Pi bela iyo. kat ba khot ki ngale ben tu la ki khot na dukan ngale ta ki khot hayeng ngale hab ya le ban bala lang kham ya rap lang hayeng ru Pi de bakat nur na kisipara. na ki para de ban kong Pi don kat ngur kisipara. ya dan sangwet di be sin rang bang ban kong kan thai la Imei pagi atre iyo. Imei pa siya bala
Ipelai yo. Apa yo? Email di Xiong Yin Brio di Pa di Balai Kabayo. นักเรียนจงอาคมหุกป่าอยู่อีละเรียงคนที่เสียของล้ำแต่อีละอยากพูดละเยอะกับพูดนักเรียนปอดมาเศร้าไปยี่เศร้าสิเต็งนักเรียนจงพี่แต่ในงานงูอยู่บริปันมั้งอุบลาจัดสกอร์ครับเรียนกับจิงพูนกับจงอาแต่นี่ฮะบัตรจัดสกอร์บัตรนำตากจิงเตียวน้ำเตียวรวมจงพี่กงกับชาแนลปลาน้องกันดงน้ำตากีปลาโคนน้องกันดงbanyak kira seperang bagi wiki jaga ki putaro kinti burom kinti bako nam ta kan ikan nam burom juga hun ke jonga te hak ban kong nga ai ngu yo blei ba nam ta ka hun ban kong ke jonga bat kom ju ka hun ba ar ke jonga na po school snong hi ki ya pila bet kong lam bat kom ju ru hakan ikan ti wam ta le ya ka la pleng hun sia kong lam ti ban ra nam burom mo ya kayak kasam hibar kawai berkamtame ya kalau priang kun sisa kepala lam nanti om tang ya kayak kasem baik lam ti ya ka seorang hibar kawai kita cara senang hibar kawai bat khima seorang hibar kawai bat gampat jubana ko jiru na ka seorang college ko bamen mo na lu bangilong ngalalong teng komu ex student jongka seorang college rai gampat jubana hibar ka kerdan hiban yo kat kan ka kerdan mo nam ta ka khun jonga ai ku blei ya kini hikai ki principal mo wadi ni hikai ki la rim ki jong haru ngam la ban jer keteng dei hagan ki kanti gom ta le se kin yo snow ya kai kanam ka keteng ki jong ak mu pa wala ka kami jong kam mo kam pas materi ro dei ni ki khon mo kam da pas dei kanam ko burum pan claim ta nyong ka khon kai miner ke te psni kan ya chua ban de thu mo ai yo i mi pa i mo ki may deng ki may do madu ki marang ba ki jonga tabat ki nya kha ki me kha jonga ro mak be ki don ban taman kapor sa kapor ban ya ban tei nam ta ki start simpang jong ki khon ki jonga hi mo baro saungud hi ki badan mata ha badan ki kadang ki barit don sa arun nei ki kadang ki bahai ki lakam ki seprang nei bora-bor hi ngam joding kremen ngaduai hi ba kini ki wirat seprang aman ki sni por ki badang sahi ke jim ke jong ki bakin perak lenti mo kam ta mi pa mi ki baju don nak por skapor ban nei ke sutia nam ta ki khon ki jong te nak le ngam pa ni don apa deng ke jing do ke jing kor do re ublei pat hai por umje no uju kor khu uju do ha por mi don kam wan ai ha por ba don ko ni kor do ba ho ni kor do re ha ka por pa ki don kam ba de uwan ban ai uwan ban te sei ya ke jing kor khu ka khon nga ka bala ka kin nong ru rei hai tai por pat kayo hi ilai lenti ru teng te bat su ru ai ku ble ya kilo ki jor ki parok ba jor jong ka ki bhai ma sem ki ban jan jangai mo ki ju ai kar khu bora na ka por ya khon kan thei ki jonga klap diang ya fila bed bat kin hi kai kham tam e nado bakal school nong kong hang te pokot wil ka don ha pleng ka jing pang ka don pleng system rei nado balik nasari kat hadu banda pas na ye ka kelas 5 nang teru kawan ni keadaan banangkong nang apa school snong ru kawan hadu keadaan matrik ba yo hi ka percentage ki prapoi persen bat kanang borom ku jong ka khon ban hadu kan mentak sniru hadu banale ya po sor ka sing tiru wala ka pendo ai no system hable saya na po rap ki na mission ru rei andala shift no ya ka pa po sor ka le su kawan nam borom kad hadu mentak sni kom ka wei na plen ki khon jong ki ma sora ba kayo ya kan ka top 9 mo na po ki basi po bat kalau kai ki jing ku ya kai ka sem bat yang hak pa ba ka kmehi wala im den kat ni den la jong pala rei ka jing ku pa ublei la ai la the sei ha kan kai ka sem balong kai ying ba den burom lon kai ying ba den akor bat kan kan te om tang ka khon ti jong an rei nam ta ki khon ko mi deng la sel sni nam ta khon ko mi dio la sel sni nam ta ki khon jong ma dio la sel sni nam ta ki khon jong marang ba la sel sni kalau ke jingkur khu kan ke yang kasem te takari tin ki jong ai ban ai ba ke jingkur khu nam ta ki khun ki jong kan nei ne ba kan nei sa pateng ha ki khu ki nya ha ki me ka ha ki khun jong ki me na ki me san ne ki me do ge ba kan nei sa ga nam ko brom jong ko kor khong lam hi nang ne an talent kini ki ai na kren ru nam ta kasno hi ka tha hi baro ka we ba kan kit nam ki burom kat kan ni nam kat kan ni burom si bon kilo ki jor hiwan man ai khu blei pa ki kor khu ki do
bahkan nei kiu irat safrang ban lain nagi nung jing pang jing sistem ndai oi lang mi kan dulu pak jonga ki badon sa jinga ki bak supon lo bak pon ki jonga ki ai tang ka jing huble ndai ai ban ki jing ple jing ki kan kan sanang ma sa prom bad ba ko jonga ro kan ye pendep ya ka jing puli aterenti ha ka jing em jongka ban ka ding ai ti huble ba ka digi ka mon pastar ka jong huble bahkan kiu irat safrang nang ne sa kaman huble ngadai iba iston sunjoin pa jongga lap diang hun sa khonglam te kum ka jing skongu yu blai kong bat ka ba msim lapoi perkhat bat kemilenti ba ka jing tristom jong kan ka hun kseu jong i ka bor-bor ka penong yang abangan perkhat teng-teng aju mai yang wat pulikot banong kum u kring bangkot ten rai im sengap ipuli kat ba imon lekat ba imon ten rai habang perkhat iki snem ki balalek ki ba ipuli ya ke kelas 11 iwan tu khana yang ayong pai ngalah pas kam chakmat tengah kermen bakata jing tes tom jong i wat ha 11 poi chakmat takmat long ngaong geng pen kre ba ya ka bakut nang ba ke jing wan jo phi chakmat kemut first division ni ndak kemilenti ba poi kan dan kebaila ben wanra ya keburom yang ai ngasem wanra keburom yang ke school wanra keburom yang ke stung ngatau ha ke ba penlong ru wat ya ka jelai berkawai ru ba itu langi don na kayeng ka baduk langi long na kayeng ka pekerdu langi long na kayeng ka ba simpau long pai ba hi sim da dai ka yeng ka ba ruspa ru ba rai da ka yeng ka ba don ba em rai ka long na ka yeng ka ba ngiwan ka yeng ka ba duk den ka ta dau sim la ban mundur ba kata ka jeng wan ra jong ka khun si jong i ka la pedeng hun si sa khong lam ya ka ka kerdan ka ba kum ka long ta tengah ngoba dakani ngas ngomonong ni perkhat hin tong ni pelong jing ruai bo ble nang ni syahmat undang yarap undang yalam ya karu ba kendang yo ban kendang yo ban beteng ki jing puli ne padang ki jing kedu te ladu jing kermen ti don nong kersan siu ta bes den kata dau iru las ngusi yong lada long ke bala te ya ikerpan ya kersan do yap tingiru da jengkut jengmut ni kwa ba to le la kale itas saus nem la nilai nem la ben pendap ke dikri te idon ke jeng temu ba nak meta ba hadin meladap pendap jika dikri jong i kan ni para ke baar ke bawon first division hamatrik ru kandang yo lat banyu i ya ke jing trestom kan men kan lu ngan usah nak benta ki jing puli ki jong ka ki jing terang ki jong ka bakaru kanang yele sitom bagan yo kedang ke kham syakmat te kita hi ki jing yo i jong a ki bangang sutu berngyo i ba ublay ulong hakmat hakijing tresitom jong i kum galap deng hun te kalong ka ba snu ba kalong ka ba snu tenat ba ngiyo ya ka hun ksiu ka ba dakajing yarap ke jong ublay kelala ban le kan de te hakap khadu ngai khublay ya fi kum ki media ki bala yarap ban wan
rak ikan ka kubor na kamenta kan ka kun siu jongi Ya tu kan dia kong. Hagi kelas ki barit ki ban sekolah ai kong. Sedang ya kan nursery po Goodwill English Medium School halai reng au ngawa lai hang tei hadu kelas 5 dan atau pade ngahian no asnong ha village double secondary school kelas 6 hadu ma pendep ya kamatrik dan atau pade ngai beteng pade hang tia soda government high secondary school soda Hang ti pilih kelas ai. hang tia soda government ngai 11 but 12 di masin yo ya ka result long ke ai ke bam ngam sampai perkat kalau ke jing kendit ke bakrau ti ngalakum ngalaya mala jauh mat bang perkat ya ka jing ke bang la ya kendu ha ka jang ti ke jang ke ni ars na mga pulih te kalau ke ai ke ba pen kendit ba ko pen kemen do kata-kata ti nang ko ngala ai ngu yo blei mo bala dan rangkat ha ka jang ti ke jang ha oi ngas ngau thu ba dei pe lang ba ka jing ba ka jing to rangkat ka chu ba ka jing subun ka chu ban the kar hai ya ke jing ku ha ka jing im ko jang ka ba pen po yang awak ka ai ke bang am ju perkat ti ngaso ba ka dei be ka jing dan rangkat ka jo blei ka ba pen po yang asa kan ka thong zaman tahi ngila ya pen bet pan let pulih hi hang ti ha sora college hang ti sora kan dia kan son yang ngaso ban ong ba ha ka jing long khana school hi nang ko eng di ban po ya ka thong ha khamat bat ka ba kar pang tam pat ka long ban bo yau play rangkat di ban bo rangkat ya ke jing duwai ha bangi dan ha padang kinu ke jing di ban bo pa ya play khamat na mar ha ka jing long brio ngi telat ngi ha ban tre chitom ha ban binat re ha bangi kan mau pat yo play ke baro uplay hi uplay ya kila kilenti ya ke ba ngiru ya ke jing Aisyah wa padang kapur ka bangi snow ba ngimla asyu ban ya cha khamat re uplay ha bangi kerpa bangi duwai uplay ju sngap ya ke jing kerpa ke ki kumta ka deileng ba ka ji yarap ko jo ko bangi la ban po cha ka thong ka bangi dan compare la ke ding pengkiang ki ke la compare la ya kendu ke jing ya le ke ba pun dai ha bangi dan ka thong la de ba ha bangi bo yo pla khamat ting la be ban po cha ka thong ka bangi dan te kata kalong ka jing ajeng bo jonga ya ki oi pat ki para khana samla ki bang ya puli ke dan ke jing puli ke jong ki Ti tu kan dia ka jing do ka khang la me dia ya ki khna ban pulih. ka khang la shibun ha ka jing so tho yo nga te khang la shibun ha ka jaka bangin yo ban pandai jing bot kham hai ha ka jing poli ru teng ha ban prakhat atat kunu ban kersan ya de kunu ban be bala mo khanang ban kersan hi la de ka khang la ha ka we ka ru kom nambar ha ka jaka ya ka bangin yo ban pandai po kham po ka jing poli ngi ha atat ban prakhat no kata-kata so ban ong ka jing ru ka khang la hi ka we ka ru kom dai ngihap pan himo ban ma de jing dia ngai scam ba ngaso ka jing so ka long ru kata ka jing pranganti ya ka bangin don ya kata kamban bacuat nala de ba de ka jing do ha bangin don be kata kamban bacuat banyak kun persa ti gila be ban po cha ka thong tika buram bat ka jinggo ka bakar pang kale ru sha ka school hi ba ka we ya is principal ba ya kino hi kai ba ro ki ba long ki nong ai men siem ki ba rat ba ka jonga de lang ba ka jing tu ka jong ki ka ba pen long hab ban ka ba ai men siem ba ngala ban po cha ka thong oi kino hi kai kala don be kata ka expectation mangan po he top place kum ta de lang ba ka jing ai men siem ka jing tu ka jong ki na ka po cha ka po ka ba ai men siem yang ban puli minat ban ngas no ba de lang ba ka ji kai ka paka ka bang yo na ki ba long ki ba kloi ban ai ka ji kai ba ki ba kloi ru ban ai men sim na ka po cha ka po kum tanga so ba ka jingo hi ka le sha ki no hi kai ba ka we ki ba labu ya kita ki mau lenti ba ki mau yu ki ba scam kum ta de lang ba ka jing scam jo kita ki mau yu ka ba ki labu ka ba la pensuk yang asibor ya ka bangan thom ya ki ding pengkiang klam da shep ting ya bangan o dengan ha na ba ki scam ka jingbo jo ki ki mau ti kum tanga so ba ka ji hi kai hi bat ka kalau ke bapaka ka bang ayo naki ke bapaka lang ba ka ji kai ke bapaka ka jing kalau jong ki ban long palok ban nga ban hikai ban ai men sim na ka po cha ka por ka ba pan la yang ban po cha ka ne ka thong nga so ban ai ngu ru ya ka yen ka sem ka baju dan rangkat lem ban nga ya imei ipa i ki kini jonga ba ro angut ya imei deng ba ipa do ki ba dan rangkat lem ban nga ki ba ai men sim yang awal ha pedeng ka jing pang ka ji to ha pedeng ka jing do hanrei ki ba dan rangkat lem ban nga ki ba ya kersan lem ya ki jat ki batlot ki jonga ki ya ai jing bul lem kundu ban pen khre bar kundu ban nang ban bati ya ka por kum tanga so ba ka buram makrau ka le do ka yen ka sem ka bala hikai
akor bat kabala hikai ru kundu ban ya cha prang ha ka ching im kathong hi ka jonga ka ba bangan long no hikai ti yaman ta hi nga dang don be kata kathong